Namar ka jing so khiai ka jing ke stat kan san jong ka jing sa priang u drugs ya ka ba ka imlang ka sa lang kam la ban pediang ka seng ki samla pule ka khasi Students Union Southwest Khasils District haringkat bat ki seng samla shnong bat ki menteri shnong ki bahap apo ka te district menta ka sengi ka lai trek unai tung arja arpulai ki la lej ban ya kendo yau ba polling do ubari menteri sarkar bari pej ka tanat social welfare Kishnong gibalakan ray bahau drugs sapok Southwest Khasils District kikan top ya kasok halam kan mau langwer ka mau kurwat kan nonglang ka sakwang ka mountain lambat kishnong marchlong bada ka ni jing postat jong drugs hakate kishnong kala bo ikikmi ki pa ka jing ma ka crowd na ka banta ki khun namar ki kams new ki bala jurba hapo ka ni ka dong ka than Nakaliang ka KSU Southwest Khasils District hapo ka jingelam usamla forward nongram ha ka jinge kendo bat menteri sarkar kila pensngo ba ka sarkar kreiban thau ban bu iki kinja rehabilitation center hapo ka district bandon ki kendon an ban bu din ye kitu ki balangat mukodma ha ki kam na ka jingkerni drugs bat ru komju halor ka jingbam tri kam ka anti narcotics task force hapo ka district ha ka jinge kendo jungi ngilara ka santli kimat sa minister social welfare department kaban kong kabangi lara kalong ba ka de ka jinor kamban don ka rehabilitation center hangte hapo makrwat namar ba ka kum ji ya ka por ngi ba ki babon ki balakrani bat ka wairu ka jing ba kum ka dong ka thai ki du kalong ba ki ni bangop ka jindi drop bun seni ki wan ki long yang ki badok bat kata hi ka daw kalong ba khnang ba kan kumdo ban tan biang kita ki bakum kita sama sya kata kalanti jing pha kalong bangi don kam bambu ka rehabilitation center te bade kan iru nak la jong minister ula ong ba un sa persang ban yakren bi borstrik nang ta ban wat ki jaka bambu bakum kita ki rehabilitation center hapo jongka salwa silshek ka benta ka baar pat kalong ga bangi wan kandu kalong ba namar ba kat kum ga jing lap ka jongi kinalam stong ponta terter ni lap ba teng kalong ba bro ngila te bu sakem nam tau drugs no kinu ki kam ke ba dai drugs lani subu no ba la tikna ki di drugs re ba sosi per kalong ba kim don ya kata kamat teri follow up prosedur na ta jungki bat kata kalong ba teng kini ki samla ke ba sakem na ne ke you have be dai drugs nda kila like kila teng biang kila repeat biang ya kakam ka ba ki julek mno te halor tan orem kolong ban kala ngi la ajumot ba kade bandam ka matri follow up prosedur ba kade ban follow up ki bakum kita ki breu ba khnang ban pentingna ba kanom jasu lane ba khnang ban pentingna ba kata ka ba kita ki breu kolong ba kin la ban kala ba de ber kani ka ya ki jingle ki kam de ki drop ka jing khai drop bar ka jingle ki kam ba de ber ha de drop kata ka ba ar ka balai pat kalong ba nagalang jungi i ba hot ni sa bana ba kala bandon kata ka district level committee on drugs abuse lane ki block level committee on drugs abuse te nagalang jungi la kran de ber kani ka banta ya kran ne banta mar ba da kum no kolong ba ban constitute lane war setting up ya kata ka district level committee ber ka block level committee ha ka ba na ka district level nagalang udc unde chairman district social welfare officer de members 3 bapan kan thop lang ru ya kisnong ki samlasnong po jong kata committee bar khnang ba bar kaju ko poru bana ngilakapat bang leng sarkar ba kade ban issue ya kenja notification ba nam taki proper guidelines ban batai ya kata kamram lane ka kam ka ba nakaleng jong kata ka district level committee lane ka block level committee kide ban le habade ber kani ke banta te ke basau ber kalong ba nagaleng jungi na kapor ngi kwa bala kumnu ka sarkar kan empower lane kan ibor ya kisnong ba kin kamlong confident haba ki persang ban yakun persa ya kani ka habade ber jing kre jung drop hapo jong kadong kathani berkawai but da kata kalong ba ka sarkar la kumnu ka de ban don ya ka kambu la de kan ba kan ai ka kan ja jing panbana notification kam tampo service shake ba kan don kata ka village level committee on drug abuse nang ba kini kisnang ru kin la on pendep ya kata ka banta ba de ba kumnu ban te lakam ya ka jing kre ju drug hapo jong kadong kathai te ka banta ba khadu pat ka ba nakaleng jungi ngila pensau kolong ba ngila pensau
ya ngiladap dah kajing sodiau bani penso bade berkajing bomler kam nak kalian jong kata ka anti narkotik task force kepada Port Southwest Silverstreet mi ba kata ka ki police department ngimpat ju ba ka police department lane ki pulit kin kem wat wairu unong kai drop lane unong ri drop lane hapo jong ka tan makrat hari babun hi ba jia ka bakum kita kalong ba lakem dakin alam dakshnong lakem dak seng samashnong kisang komishnong bar kisang balang ba per te kata kalong ka ke ba pansusi banata daw kalong ba ngil akarpan yau minister kalong ba bau dei ban pentingna ba kata ka anti narkotik task force kadai bandan om ba kandan da ka kerteng lane om ba kandan da ka jingtho re kadai ban pendep ru ka kam kumba kadai ban pendep nang ban la onte la kam drop hapo dong ka thain makrwat bu koi Tinya ka jing Christian ko pura ya KSU jonga district ko jongi hante halor kane ka jing ka jonga ban telah kam ban yakun ya kan ka thama ka ba jarjar ke ba kliang ki babun kilong kumi kilong pa ki samla kila shifting lut ikun ya ki dukan ki rukar ke ba yu sngo menta ka jing ka jing sngo shifting ka jongki long bai ya ka jing jelle jong drugs te de halor jong kata mina kalian ki seng samlashno ko district ni aji Christian ni KSU bangi sokmero ni kesni bangi yo ban yakendu marhamat ya minister jongi ba polong do bade kimi ha bade berkinde ki kata te yo ke jing kular ke jing Christian pura na u bandu ban yarap ini tingi sokmen chikede ya bangi scam na kalian ka district ko jongi hante kadai ka por ko biang bangi yo ban yakun ban ile presya ini drugs kenang bakalawe yuki kun ki badang ret ki kun samla kanum don ka ke jija ka kham sni ki henre baki nang lawan peteng ci pule barki im ka ba ka miar nam ta ka district ba we nam ta ka jalai ba we tinang ji ki yang iseng sama sno ni ai ki Christian ya SU bangi tre lang halor kan ne angi ka than na sti ki iseng sama sno bangi lap himenta hi ka jing ai na pleng ki ki jing ya kun ka jing pen be ji kam sno ki ba per tu gila benda ki kam tu kam tim gila benda ki kam working ki kam bat bor ki tengkat ki ja ti henre mentahi ke ba khmadu ke ba khame hi ni ke de hi habide ko drugs nomor ngim tip hi ha kanu kapor ngim tip ha kanu kurkom kinwan bar kumju ko ong dai presiden yo KSU ba teng nak liah hi ki bor jeng ka police department kalong ba kaduna bahasa bangyo citrela ho kan ni ti sya kasem jing yang gi kisang semas nang mangici volunteer kade kam to mangici volunteer ya kan ne ti henre wala katar ngi so kan aku bleshi pun ki sama nagi semas nang pero ki ba habe pej mit pej yong ya ba perlu dikasih kapor nam ta ka jing ba yo kisno ki tau ngi ba ka jing ba yo kisno ki tau ta ko ra jing ba yo district ba jing ba district ko ra jing ba ka jalai ko wai man kun persya ya kata te ngim wa ban ong nak katau ndrei ke bang ngishu lap haba jing lap ke jing sutu ke jonga manu mala ba jungi kalong ba kawe hi kishim ki ba pendun kam ya ni berki sim hadin ba ki penlong kalat kamai nam ta jong kitu ki balak tip bai ni makalong ka jing kamai juki banda ka jing kamai ka jungi ki pen jot ki weru bat ter ka beteng ngen kene bat ka jingwan rung te ngim ti ba ka no ka don rei iba ha ka cukup bentate kelas suplat dah kena kam ke basni ulele kasuk bahaban piuru hang no kadur magi mo ni aku no ne ka dei ta juan rung te dei bet ngamna la ban patai ha no ko mereka kibru ki thel ba ye ne bagi lo kalat jika mai ki bayo ki ba yu jing ti ba ki bayo bannya kendu yu ku kita kibru ban yu ku kami ne habe dei berkata ka banta ka long ba kumbal ong ni ba ngim ya ka district level committee drug abuse ke batre kampura te reka ke ba kakum ga jing soto kakum ga jing lap ka jini kemarin lap kakum ga jing selak ka jini ya ke katu gani gibre belamap kani ka jindi pembuat ke bang soto kolong ba kila boni bade kala bang poi ki spa modro ke bade tang kani ke area makrwat te bade halor kata tahu ba ong ba nagalang jini kolong ba banle banwat banyak kata kolong bang isngo ba la taka district level committee on drug abuse kantre kampura kemod kala bangwat nomor dai katkum bajing i jungi kal bat katkum ki kam sneu bami haka dong kathan jungi kalong ba kapen i ba ka jondon du drug semua ba kala kanrai ba hapo jongka than ki jungi
Kamu mana bagi orang bagi pulit tang way uta tong di drop su kimpat yo ken thara do mentah. Kata ada yang siapa kumba om ni kalau nakalang kisnong saja long makpor semua senong ki tentang kisah wak kemiru benda keran mereka kani bentah mana kapor ka don hi ka jeng keran war haki bor district ro hare ka basosi long ba ka jeng keran ta kabyang hare ka long ba lada tang sudan kono no ka kamtu kamtem habde drugs ka badon jede drugs ne teng habde ba party kino drugs ne ki badon ki ne drugs mo ba lapat baitam de kino alam snong lane ki dokhat ne seng ba ba per padu isen ro ba nagalang jong police department ka le ta banta kumba ka de ban le ti kani ka panji ba ka don ka ta ka lack of effort no nagalang jong ki pulet ba kim don ka ta ka jing ka ta ka ba ka seriousness ha ba dei ban te la kam mi drop hapo jong ka dong ka thai ni ko ai ti na duk maswaru ngakan no por padon ka MPF ru ni la persang ni akran ha bor district ai ba de bandon ka anti narcotic task force te ba kala don ru rai barhadeng ke jeh kerang bukumta kila bu kata ka task force kira ke basusi pat kalong ba kata ka task force ka sudan ba kertang ka klan terkam ai lane ka tang silu kan patla ban kem ye ki bakum kita ke breu te kani ka peli ba don ke jing lasting ngal ba pulet ban kan ni banjur ba ya ka sukar berkoi ba ka de ban ai ka direction kan pressure ka police department ba sa sel shek ba kumba simkhia ke we kam kalong ba ke de ba simkhia kan tamnya udrok apa yang kuda thai to ya kata bangin kran bangin ong ba ong bakadon ngin ma ban ong hare ba ya habade buka jing suba ka jing kran hanti singkin de ki babun ke balang hi ki kano bala daw de ba kaplit patman ka medon banta perkini te long bakil ade ban le ka pendap ka banta hare bangin ong ba khoi ka police patman ngin ma ban ong ta hare kai ka jing kran bun balang pat ka peni ba naglang police department ka shimsteng pada baka shimsteng hi kimi bakum kita ke kena te ka police department la ka kwa ban safe ya ka image lajong apa sarwa sel shek ka de sim kia drop lang ban like ni bakum kita ke kena sharum seneng te habade ka ne banta kalong ba kumbal om ni nilai ekran ba pol la pasal ba pol beri minister social welfare te naklang ju uru lokular sim kia tingin pechwa ke ba mi nata te la ka don kam kalong ba naklang wasak bansi Allah ni naklang ni bansi hak perkat kanu senjam ni hapan kena bangin long ba penkendit benriu ya ka police department ni bos sarkar bikin simkia de te katau long ba long ni lekran bisa pos te katau hi long ba ngatrai ka police department katip khamba kai ka katau ba penong ki ba kin sudan da kertang kan kam mane kan pendep ya ta kamram ta ki kite kan pendep hatu ladan be sak muti apa yo mo rawat ke bodega yo ko heta ma ko sangwas kasils habede kata ta kan su itu pi ba ke babun ke ta kes kidan ni alam senang kidan ni alam sama senang kite kan apa kidan ki kes bom ta tang men sen bro kidan dan kini kita ada bro kidan la datang su pena ba kadon ke kendang nomor ba la rai obat atau bro ba kendang ni dukan belum ba kila dai ta ki bro badon je dai drugs te kajing teng mensi mensai ro kadon kajing persang ban peleng ban syok ban dat ki bro war apa deng yo ru no hipor nyo beje sen mo nyo beje nomor ba syok be bro sa sulute ba ki ba kunta gila aja apa sarwa sel shek bandi katai ke ba penong ni ba ngin poi sedu ni ka pentang tasi tina kaleng kini kalong ba nomor ba nakaleng minister lo ong ba kini ki sihi unsai pendaj ben ekran disi ti kamu persang ban ya ekran lang ban ni ekran lang bakisnong lu te por tini kerman ba nakaleng sarkar simkhiahi bede kani nomor ngi i ba kadon hi ka komitmen nakaleng jong minister haka jing ekran bon simkhia bede kani mat te ni sukarman ba kaba kita ban set up ya kata rehabilitation center umur ba kinle no kham kolai ka bala